Adu kat no ngin syaset fatok haune virus. Aba kalat berlaj nu kadon. Ini ban simbet ya ka. Ayah ketika kawit kerkendai. Kena ikun baki kena persya ya kena kekhlam. Kat baki wei ki jela ki dang rakhe ya kasingi lai loit kari India. Henry Nongbah ka jela Meghalaya ha Shillong kala bethai kensan ka jinge ki. Kala don ka jinge lon mau ha ki Mynta ka jayau. Ha ka baki riu paj ba ki lai lon mau persya ya ki pulit. Ki belawan sya katei ka Mynta ka Nongbah Shillong. Bat empat lak satia bantip laki don em ki bamensau. Katei ka jinge kenat kala jaha ka por khat we beje menstep. Mynta ka singi ka khat santarik Nailar. Kadau belayo lum Jingther bat empat syai tik na bha ka long baki paj ba. Kila bitar namar ka jingsha siat yap u General Secretary barim ka Channel C. Ha ka keti ki pulit. Empat lak ban yo Jingther laki don em ki we ki jaka ki bami ki jingkenat. Lak tang ha ki Mynta ka jayau. Kham tam e ha ka jayau langsning. Ka surok bawan na GS Road. Syah GH Robert Hospital. Not sure. Pet let pull in.